Khublei shibun paralok sa shisien. Kane ka dei ka jingkren jong i Aiban Dublin, iba dei ruh i MDC jong ka Mylliem constituency. Kane ka jingkren jong i ka la pynshoh bieit bad ka la pynum ïa ka mynsiem jong kiba bun balang. To ngin ïa sngap noh ban peit kaei i kren mynta ka sngi ha ka dorbar ba nyngkong eh jong ka KHADC. Sngewnguh ba phi la ïoh ïa kane ka shuki mo CEM. Nga ngeit skhem ba ka dei ka jingjied nyngkong ka jong U Blei ba la ibit ïa phi, namar ngi la ithuh ïa phi ha kata snem haba ngi ïatrei ryngkat lang ïa ka kam. Phi long u briew ba tbit mo, ba don ïa ka jingnang ka jingstad ka jingtip. Phi long u briew ba ïohi jngai, bad phi long ruh nangta ba ngi lah ban shaniah. Ba nga ngeit skhem ba phin dang ai shuh shuh mo ka jingshaniah ha kaba dei bad ka council khamtam kaba ngi don ha kane ka jaka ka daw bah ka daw san, kaba ka don ka jingïadei bad u paidbah, kaba ngi hap ban ai ka jingshakri kaba hok kaba shisha hapdeng jong ki. Ba nga ngeit skhem phi long u briew ruh ba sheptieng nyngkong ïa U Blei, ba haba ngi don ka jingsdang jong ka jingsheptieng ïa U Blei ka mut ka don ka jingsdang, ka dei ka jingsdang jong ka jingstad mo. Ba nga ngeit skhem ba U Blei un dang ïalam lynti ïa phi, un dang ai kata ka divine wisdom lane kata kaba palat sha kaei, kam dei ka shuki kaba suk, dei ka dei kaei kaei ka shuki kaba khia thew haduh katta katta. Ki paidbah mynta sngi ki la hun jrut mar shu ïohsngew na ka jingkren jong ine i MDC jong ngi. Ine i MDC jong ngi i la pynpaw ba ngi donkam ban shaniah ha ka jingstad jong U Blei bad ruh ha ka jingpynïaid ryntih jong U Blei. Kaba kongsan eh hangne i ong ba ngi dei ban sheptieng ïa U Blei. Namar haba ngi sheptieng ïa U Blei ngi kiar na ki kam bamsap, ngi kiar na kiei kiei kiba sniew, hynrei ngi leh ïa kiei kiei kiba dei bad kiba pynmyntoi ïa u paidbah bad ruh ïa ka jaitbynriew. Kaba ngi don ha kane ka jaka ka daw bah ka daw san, kaba ka don ka jingïadei bad u paidbah, kaba ngi hap ban ai ka jingshakri kaba hok kaba shisha hapdeng jong ki. Ba nga ngeit skhem phi long u briew ruh ba sheptieng nyngkong ïa U Blei, ba haba ngi don ka jingsdang jong ka jingsheptieng ïa U Blei ka mut ka don ka jingsdang, ka dei ka jingsdang jong ka jingstad mo. Ba nga ngeit skhem ba U Blei un dang ïalam lynti ïa phi, un dang ai kata ka divine wisdom lane kata kaba palat sha kaei, kam dei ka shuki kaba suk, dei ka dei kaei kaei ka shuki kaba khia thew haduh katta katta. Namar ka responsibility ka long kaba khia. Hynrei hapdeng kum kata nga ngeit skhem ba kumba U Blei u la jied ïa phi un long CEM ha kane ka council bad kumjuh na ka ri bad ka jaitbynriew, ban ai ka jingshakri kaba bha na kaba bha tam, ban pynhun mo da ka jingisynei ka jong U Blei, ban pynhun ïa ka ri bad ka jaitbynriew bad khamtam ïa kita ki longïing ki longsem kiba don shisha ka jingkyrduh, kiba la mo, kiba don kita ka jingangnud ban wanrah ban ïohi ka jingkylla ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga ngeit skhem ba nangne kum mo ha ka jingjied ïa phi kum CEM bad ngi ngeit ba ngin lah ban ïatrei lang ban poi sha kata ka thong ban kyntiew ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Ba nga ngeit skhem ba baroh na ngi mo, kumba ka ktien ka ong ba ka jingtieng ka donkam baroh na ngi ba ngin don ïa ka jingsheptieng ïa U Blei mo, ba kiei kiei baroh kiba don ha ka pyrthei bad ha ka khyndew ngin ïohi ba ngin tieng, ngin sheptieng burom ïa kata ka jingkhraw bor mo, kaba uta u nongjied u jong ngi, u long nongbuh nongthaw jong ngi ba ha khlieh tam eh.